San. Ha ka 27 tarik jong u bnai September mynta u snem 2024, la ïoh ban theh dohkha ha kane ka pung kaba dei ha Mawjrong Sohruklai, Mawten, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Kane ka pung ïa kaba yn sa ïoh ban pynkhwai dohkha ka don ha Mawten, hajan ka madan football. Ki don artylli ki pung ïa kaba yn sa ïoh ban pynkhwai ha kane ka jaka, ba la ïoh ban theh dohkha ha baroh artylli ki pung. Ha? Tam nang tu. Ang nak sua. Ha? Kalau belum lah ini. Belum. Sama, sama, sama. Sama. Acha, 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 acha. Ya, sini nan ba mah. Ba dua sini. Ka jingtheh dohkha ha kine ki pung la ïoh ban theh kumba 2 kwintal shiteng tam ha kane ka sngi. Ni. Ba. Ha. Ka sngi bad ka tarik ban pynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha ha kane ka jaka kan long ha ka 5 tarik kaba dei lashai ka sngi Saitjaiñ. Ka por ban pynlong ïa kane ka jingïakop khwai dohkha ha katei ka sngi kan long naduh ka por 9 baje mynstep haduh ka por 3 baje janmiet. Te na ka bynta ki jingtip ba kham bniah phi lah ban peit hi ha kane ka video ba ki trai jong kane ka pung kin sa ïoh ban batai lane ban ïathuh ha kaba ïadei ryngkat bad ka jingkhwai ha katei ka sngi. Ha kaba nyngkong ngi sngew ban ai khublei ïa phi ki paralok rawan. Ngi dei ki trai pung hangne ha Mawjrong Sohruklai Mawten. Kiba ngin sa pynlehkai ïa kine ki pung ha ka 5 tarik bnai ba 10, 2024 kaba dei sngi Saitjaiñ. Te na ka liang jong ngi ki trai ngin pynlehkai beit ïa katu ka game. Ngin pynlehkai beit tang ma ngi ki trai pung hi, nga bad i kha jong nga ngi dei ki trai pung hangne, te ngin pynlehkai beit tang ma ngi arngut. Ym don kti lang bad ngi, hynrei ngi pynïaid beit tang ngi arngut. Te ki prize kin ïaid beit thik katkum ka notice ba la thad. Hangne kaba dei ka first prize ka dei 1 lak, kaba ar ka dei 30,000, kaba lai 10,000, kaba saw 10,000, kaba san 5,000 bad kaba hynriew 5,000. Bad ki consolation ki long beit thik kumtu, 30 tylli ha ka dor 1201. Te ka lucky draw ruh kan long beit thik kumba la tah ha ka poster, ngin ai beit da ka scooty, lane da ka pisa 40,000, kaba ar 10,000, kaba lai 5,000, kaba saw 2,000 bad kaba san 2,000. Te ka tiket jong ka khwai ka long 500 shi ryngwiang uwei u khwai. Hynrei ka tiket lucky draw kan long beit tang 150 kawei, 303 tylli bad 506 tylli. Te ka por khwai kan dei beit 9 baje AM bad kan kut 3 PM. Te ngi la dep theh dohkha mynta ka sngi hangne ha pung 2 kwintal, 2 kwintal shiteng tam. Ngi la theh hangne ruh ngi la theh 80 kilo, hangne ruh ngi la theh 1 kwintal 80 tam. Te ngi la dep theh dohkha pura, la wan sakhi da ki paralok rawan jong ngi ruh. Te la kyrpad ïa phi ki paralok rawan kiba sngewtynnat ban ïa wan ban ïa shim bynta man ka por hangne ka pung jong ngi hangne. Te ngi kyrpad sngewbha ïa phi sa shisien pat ba phin wan ban ïa shan ïa ngi sa kane ka khyllipmat mynta. Te na ka liang jong ngi ki trai ngin ïaid beit shakhmat ïa kane ka game na ka bynta jong phi ki paralok rawan. Te wat nym artatien ïa ka game jong ngi hangne ha Mawten. Ngin ïaid beit shakhmat bad ngin ym kynran dien. Ta. Khublei shibun ki paralok. Te kumta paralok ruh wan baroh ngi la ïoh ïa ka jingpynshai kaba kham bniah na ki trai jong kane ka pung. Te sa ïa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat bad ban ai ruh ka jingkyrshan na ka bynta kane ka jingïakop khwai kaban long ha ka 5 tarik u bnai October mynta u snem. Khublei shibun. Ha? Tam nang nang tu. Ai, mana sua? Ha? Kalau lum ai ni. Lum. Sa, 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 sama. Sama. Sa, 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 sa.